yakani kalen nong indiko latho dau Louis Fisher. Balaong ba ulatho yakani kot ka bakartengka The Life of Mahatma Gandhi. Bat laong haduk mentamane bakani ka kot ka ba bestam ka balatho sipangu Gandhi. Bat udai uni Louis Fisher udai volunteer hakas nem sijar kendai spa khat pra bat haduk sijar kendai spa arpau jongka ri British. Yakani kalen nong ka bakartengka indiko laong la sim pak penlengkot bat la sim nakani ka kot ka bakartengka The Life of Mahatma Gandhi. Louis hakas nem sijar kendai spa saupu ar ulalet ya kendu ya Gandhi ha ashram kabadan ha sevagram. Gandhi ulayathu ya Louis ba kumno uyo ya katakabut kabor banbe yakiniki British na India. Haus nem sijar kendai spa khanyo uong ba Gandhi ulayo ya katakabut banbe yakiniki British Henry bangin tepat hagas nem kai baca hagas nem sijar kendai spa khanyo ya ban let shwa hagas nem sijar kendai spa khanreu telaong ba hagas nem sijar kendai spa khanreu kadan kajing yelang jong kanika National Convention of the National Congress Party kabalalong halaknau bat hani ladon kinong mikmat hadu lai hajar lai spa iwe bat shibun ki nong mi ki visitor nakini ki visitor laong ba babun ladan uwei breu bakarteng Rajkumar Shukla bat uni ukwa ya kendu ya Mahatma Gandhi namar ba utip sepang Mahatma Gandhi namar ba dan bayathu ya te uwan ban kedu ban panjingirap nau Gandhi. Gandhi haba uyoi ya uni Shukla umut ba udai unong rep namar ba duk raitoy henrei ulong ru ba uni Shukla ulong kum balong kitaki nong rep hari India he henrei uni Shukla pat hanta lawan ban yathu ya Gandhi sepang kiniki lanlot haka snong jong balaong ba karukum penyat jong kiniki lanlot kalong ka kamlong siliang bat Gandhi umdatip bahas panggata kasnong ga ba uang une Shukla namar une Shukla uyathu ya Gandhi ba udai naka district ka bakartengka champaran bat Gandhi umdatip bahas panggata henrei ngan ong kaneka champaran kadan hakjat jongki Himalaya bat senda bat ke Nepal yakini kinong rep kibarep hakaneka district champaran laong ba la ai kerteng la khot kerteng ki daki sharecropper balai laong ki kumta namar ba yaki malik ki ba ai jaka yaki ban rep kim ju pen phai ne kim ju seu da kapisa henry ki seu da ki marep jungki henry ambaro henry tang khasan persen kumba laong ba ki hap bantung da phalang indiko yakini ki indiko baro ki ba mi na kata khasan persen kajakan kabaki ai kihap ban wanra kita ki barok kasan persen kihap ban wanra syau malik jengki Gandhi hata haba une Shukla ulawan ban yathu ulaong ba une Gandhi udang bon kam bat ulaong ba udan ka appointment ka ba ha kampur bat uong ba bat ki babon ki benta jong kari India ro ulaong uhap la debrai ban let syata te unamlat ban wan bat te uta Shukla pat ubot ya Gandhi ubot kasya balik Gandhi ubot ukro ya Gandhi bat ulaong ru ba ban ai kata ka fix date ya ba unlet ulawan pot lawan kro ya syadu sya ashram hajan Ahmedabad ru henrei hadu siti ya ulabot bat ulaong to sito ban yalam ya Gandhi syaka snong jong te Gandhi ulaong ba hakata kasni ulaong ba undan hakal kata bat saya kendu hangta bat nlek ba unangta unlek lang sendan bat usha champaran ndala poi kata kasni Shukla ulayalam ya Gandhi daka train banlet sapatna banlet saying jong Rajendra Prasad une Rajendra Prasad udai presiden ban salong jong kari India bar hakane ka port urang dei tang lawyer habag Gandhi ulalet syata henrei une Rajendra Prasad dan penban daki arngut kita ki nong trei jong
bat kila yo i ya bat kini ki nong tre ha ba ki yo i ya uni usukla kila mut ba unsuan penwet bat kini ki nong tre jung uru ki kem trit bahaya kin ya u Gandhi bat ya u sukla namar ba kini ki nong tre kila itu ba ya u sukla ba kiwan ki bonsin musin ki juan ban penwet ya u saheb jong ki te ki kem trit bahaya kini namar ki ngit bet ba kidei ki breu ki untouchable hakapor ba uni u Gandhi u silang ka umro kini ki nong tre kim sha ya u Gandhi ban litong ya ka namar ba kiting yo kidei ki untouchable lada kini ki breu kin tong ya ka lada hap ka ka naka ka bakidi da hap batang si sembo ha ka umro ka hatu ka ceka ka badan ka di jongki kala jebo no sabah hak itu ke por kane ka untouchable kadang don hak mut hadin kata u Gandhi ularai ban mi no na kata ka ceka bat unwat bat ban solve ya ka problem jongki ni ki campuran laong ba u hap ban wat jing tip khambnya te ulalek sha Muzaffarpur bat kadai kaju kalanti ban let lang sha ka chnong jong une usukla sha campuran upha ka siti ya UJB Kriplani ubadai u art college professor bat u Gandhi u ya kendu ningkong ya u JB ha Tagore Shantiniketan school ha ka snem si jar khandai spa khanyo ha ka siteng sinya u JB Kriplani lembat ki babun ki khna ki wan shaw ya u Gandhi na station badangta u Gandhi ulapoi bat ulasa haying jong u Profesor Malkani u badai u nonghikai jongka government school kenmau u JB Kriplani udai u art college professor bat u Malkani udai u nonghikai ka government school u Gandhi ulaong ba ulasngo khala ba ya u namar ba udai u freedom fighter bat kini ki nong yarap ya upat ki de ki nong tre jong ki British lada kini ki British ki tep kat no ka jinge ya ki kini ro ki tep namar ba kini ki nong tre jong ki British kila ban sa be kamro lani kila ban sa Punjab ro ka syong garol jong ki badat mata haba kini ki share korpar haba ki tep baladan nong yarap ya ki uba kerteng u Mahatma u Gandhi u ba kumta da usnong kilami ban let jengok ya utau nong yarap jong ki daka kejat bat kiloyar ru kilawan lang ha kejuk opor barwan kendu ya u Gandhi hangta kiloyar kilaya thu kadau bat balei bat katno kishim kepisa na kini kinong rep haba kini kinong rep ki phakam hakaba u Gandhi marsun yo snow ya kata ka jingkren jong kini ki loyar u ladom penban ya ki bat ula ong ba hato memiale ran ba mensim pisa na kini kinong rep bat ki baduk bat u Gandhi ula ong ru ba ula sungthuk menta ba kini ki landlord kini ki lawyer kini ki judge bat ki pulit kidai ki jong ki British sudah bat sakawai ru kadai ka jingting jong kini ki nong rep bat ula ong ru kabani kong hi kadai ba kini ki nong rep ki hap ban bret bat ban be syaya kata ka jingting na po jong ki Gandhi ula ong ru ba hakani ka chaka hakani ka snong ki jaka bahe kidai ki jong ki British sudah bat kini ki landlord ki ai ka jaka ban rep ya kini ki no rep tang ba kim dushim da kapisa namar ki ong ba kat kata kat ka jinghe ka jaka ka ba ki ai khasan persen na katu ka jaka ka ba ki rep ki hab ban thung dau indico bat kini ki indico ba ro ki ba kini ki no rep ki thung ki hab ban wan ra asha kini ki tra jaka kani ka dei kata ka khasan persen ka arrangement bat kini ki indico kiba kini kilan not kila sim na kinong rep kim ju lidi ha po ri India klidi sabar India namar ki khamyo bon kapisa nang ta banya ka ba sim pisa na kini ki nong rep Henry kani ka jingle jong kini kilan not kam da khata kam da te ka daun nam ta kini ki nong rep tamba hisin ladon kata kasni balami kini ki synthetic indico bat ka jingmi jong ki ka bon bat katat bat kini ki try ki lasong thu ba kin nam yo shu ka jing yo nong kumba ki juyo hang cha kini ki try ki la ong ki la penbit ya kini ki nong rep bat ki la ong ba tong in plat free no ya pi na kanika ka san percent arrangement Henry pi hapat ban siu da ka compensation dan ki banget bat dan hero ki banget bat kini ki banget ki la ong ba kim tre ban siu ya kata ka compensation ki hun hi bat ki biang da kanika kasan persen ru Henry
Dei nakane kadau kini kinong rep haba kini ki try kila le dan bor kumta bakila pan ya kita kapisa te kini kinong repat kila wai da kini ki lawyer Henry kini ki malik pat kila wai da ki thak kini ki bom ai satya ya kata kapisa ya kata ka compensation kaba kini ki malik ki pan babon kini ki malik kila pha no da kini ki thak dan ki ba sho lane dan ki ba kni ru dan ki ba penyap ru Sugi kata ka khubor sapang uidiko kila tip lot habaro bat kinong rep ru kila tip te laya kini kinong rep kila ya let bandit pan biang ya kata ka composition ka bakila ai ya kini ki trajaka Henry kini ki trajaka kumno hikin ai hadu pa kini ki trajaka ru kila wise nus da ki thok te banyo ya ta kapisa ru kinom aisyu te kini ki nong rep habaki wan pan ya kata kapisa babon sin hi kini ki thok ki penyap ki sho ki dat bet bat ki be dep tapat wan yuk ya sa uganti utip ya kata kadau Henry tip pat namar ba dan ka proof te ulalet sya uniu sekretari jong kini ki British Henry uniu sekretari ula ong ba sya lane tre dan bor ya ba ai ya kata ka information ya kini ki barjela ugandi ula ong bangangam dei barjela Hadin kata Ugandi ulalet syau British Official Commissioner ka Tirhut ha Champaran District une officer ula pendam penban ula be penban ya Ugandi bat ula ongro ba udai ban I no bat ban mi no nakani kasnong Ugandi pat hano hi untiang Ugandi pat ula mi bat ula let no nata ubat ula mi bandet sya mo di hari ka capital jonggani ka Champaran bat hangta lembat kiloyar kilaya wat benya bat wat jingtep kilaya play la ka jong ka headquarter bat kilaya wat benya wat jingtep ya kanika ya ka proof bat kila investigation nata bat lada kini ki bat kila ong Ugandi ba lada kini ki landat kim ai ya kata ka proof baki syale beng kini ki nongre pa Champaran kin wat hi hadin kata wan ka mi ka ka khobor ba marjan kasnong ka ba Ugandi udan wei ladan wei ubre ubala sya syo ubala sya dat la sya lebeng te haka step ka babot une Ugandi ubat uhati ula syong da uhati ban let sya kata kasnong Henry hamar kumta lawan wei upulit hasiteng lenti bat ula simpas ya bat ula pha yeng ya tau hati bat ula ong ba unom sya ban let nani sikmat ya Gandhi bat nangta bat ula ong ro ba udai ban bot yanga laong ya ta Gandhi namar baladan kadau bala tho FIR na kabanta jo Gandhi bat Gandhi ulawan paino lembat utau of pulit hadin kata uni umarndi ulapet ya kata kot bat kata kot la tho ba quick Champaran immediately bat uni Ugandi ulasan ya kata kot bat ula ongro ba onom tre ban ko ngu ya kanika order jongki hakasi babot lawan ka kot na kot bat hakata kamet Ugandi umyo ban tia ban ningkong Ugandi ula tho ka city bat ula pha asya bat hakata ka kot la tho ba ya Rajendra Prasad bat ki perlok chongu ki hap ban wan bat ula pha ru ka city sya ashram yo le se kumno upoi e sya po jil te mano ban pet ya ka ashram te ula pha city lang sya ashram ru bat ya kita ki city baro ula pha sya viceroy bat ban penpoy ya kita kisiti hakasi ki babot Ugandi ulami ban let syata syakut bat kinong rep ki babon ki balawan ban kmi ban pet ya Ugandi bat kini ki judge ru kimtip syapang Gandhi ba kabor jong Ugandi kalong ka bakumno bat ka ka world record ka ba ulale ka kam ka ba ulale ha South Africa hagini ki British kisutip ya Ugandi ba udai ubre ubakwa ban syarap ya ki breu ki badan haka jinjen jaran rei kim tipat ya ka bor jungu hakata ka jingbon breu kini ki British kila ting bat kila snow ting namar ba kini ki jingbon breu jong kini ki jingwan jong kini ki nongrep jongwan jong kini ki supporter jong man Gandhi kila pan jingerap kala na Ugandi bat Ugandi ru ula penjajah ya kita kipat bat ula pha ban pen kendria yaki
Une u George ula penslam namar ba ula ting. Bat une u gandi ha kata kapor ula keli ba balai pi penslam. Kani kamdei ka yau ne ka jaka ka ba pi hap ban penslam ha ne ha kadai ka kot ka ba pi hap ban yat tang da kapor. Ngan saplai biang saka patu kamdei ka ni saka kampat poi saka bakut ndai ka dan saka patu.